jingpule woman kasmi. Kajingpule na kashithi u Paulus bukhud sha ki Kristan ha Hebrew klenong baningkong kadkhod iway hadu Henry haki por barim baja u Blei ulakren man la kateng bad haki bun rukom haki kpad men jungi da kinong yathu lupa khadu khadwai hakani gajum ulakren hangi da khun la jong yaw uba ulathung nong yo pateng ya ki baro bad da u ulathau ya kaperthei Uni ukhun ulong ka jing phalang jong ka burom ukpa kadur jong ka jinglong Blei jong ukpa bad ukershan bad upendrenti ya ki baro da ka ktien badon bor jong anda ula pen khu yengi na ka bob ula shong ha ka kamon jong ka burom Blei hapneng kumta upalat liam ya ki angel kumba ka kerteng ka ba ula yo pateng kapalat ya ki jongki hanu na ki angel u Blei ula juong belong khun jonga menta kasngi ngalakha yame ne ngan long ukpa ju upat unlong ukhun jonga sanang ta pat ba uwan yala ukhun prangsngi shaka prthei ai babaro ki angel ju u Blei kin mani yu kaktien jong u try Kasam kandai pu hinyo kad khod iwe hadu Henry hadu hinyo bat kandai. Utrai ulong siem. Do shakmen ko perthei. Do yakmen pi ki doling nong kaduriao. Ulo o bat ka jinglum senya ka jankuk jungu. Ka hog bat ka jingle hog ka khet jungu. Kibneng ki penpana ya ka hog jungu ki jat penriu baro ki yo I ya ka buram jungu. Tokin le rain paro ki bamane ya ki Blei thau ki to ki pakren kop yala ki janjan to dem mane ya utrai phi ki Blei baro nama me ko try ken rad me dei upahakli tam haga perthei baro me palat liam ya ki Blei baro ka gospel kat kong umar kos bukhuit lendong ka baningkong kad khod khatsaw hadu arpho Anda la thep patok ya u Yohanes u Jisu ula len chagalili ban ula yalap ya ku khubor babha na u Blei kaya kababyang kalapoi ula ong bat kahima u Blei kalajan do kala kabamon bat to nget ya ka gospel kadbau Jisu ula dang yait hadrod kapung galili ula yoi arngot kinong tong dokha u Simon bat u parajung u Andreas Pakia tong dokha hakapong da kajar. Ujisu ulaong haki. Ale batngan penlong yepi kinong tong brio. Markum ta kila ye no yala kijar bat kila bud yu. Ulale kham shikman bat ulayo saki way pan armut shipara u Jacob pan u Yohanes ki khun u Zebedee kila dang ya serdeb ya kijar haki ling chungki. U Jisu utang shuyo yeki ula khot yeki te kila ye no ya ukpa juki u Zebedee hagaling lembat kinong bela bat kila bud ya u Jisu ka gospel jong utrai